Nyngkong eh ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba long U Trai bad U Nongpynim jong ngi. Na ka liang jong ka jingshakri ka Soul Revival Kynhun Jingïalap kaba ngi don hangne ha Jowai. Kane ka jingshakri ka long na ka bynta ïa baroh. Hapoh jong kane ka jingshakri ngi don na ki jong ki jong ki balang, ngi don na ki balang kiba pher kiba pher. Bad ngi wan ban ïakynduh lang hapoh jong kane ka jingshakri man la ka Monday ngi don ïa ka Bible study. Bad kumjuh ruh ha ka Thursday ngi don ka jingduwai. Te man la ka sngi Monday bad Thursday ha ka por 7 baje ngi don ka program hapoh jong ka jingshakri. Bad kane ka long ka program kaba ngi na ka jingshakri ngi pynbeit ban pynlong. Ka don ka program ka jingrwai jingrop bad jingmane bad kumjuh ruh khyndiat ban ïohsngew na ka ktien ka jong U Blei, khamtam ha kine ki por kiba ngim shym ïoh shuh ban ïalum lang ïa ka ban mane bad pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Bad ngeit skhem katba phi dang ai ïa ka por ka jong phi kaba khyndiat, kan long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta ka jingim kaba kynja mynsiem jong nga bad jong phi. Bad kane ka jingshakri ngi shim ïa ka nongrim kaba U Blei u ong, long jingkyrkhu ba phin long ka jingkyrkhu ba phi ïoh ba phin long jingkyrkhu sha kiwei. Namar ka motto hi jong ka jingshakri ka long, blessed to be a blessing. Bad ngi ngeit ruh na ka ktien ka jong U Blei kaba ong, leit sha ka pyrthei ïalap ïa ka gospel ha ki bynriew baroh, sdang na Jerusalem shaduh Judea, Samaria bad sha kaba kut jong ka pyrthei. Bad ngeit skhem ba phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu lyngba kane ka program jong ngi ha kane ka por. Kong eh ha kane ka por nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad lyngba kane ka program nga khot sngewbha ïa phi baroh ki paralok, lehse phi don ha ïing ha sem, phi don ha jingtrei jingktah, phi don ha kano kano ka jaka, nga khot sngewbha ïa phi kane ka por ba phin shim bynta lang ryngkat bad ngi kane ka por ban shakri ïa U Trai, ban mane ïa U bad ban pyndon burom ïa U. Ba nga ngeit skhem lyngba kane ka por kaba kordor, U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un ktah ïa phi, bad khamtam lei lei U Blei un ïashem ïa ka jingdonkam jong phi. Ha kane ka por baroh ngin shim bynta ban ïaroh ïa U Trai, ban mane ïa U bad ban shakri ïa U. Here I am, humbled by your majesty, covered by your grace so free. Here I am, knowing I'm a sinful man, covered by the blood of the Lamb. And now I've found the greatest love of all is mine, since you laid down your life, the greatest sacrifice. Hooid, baroh lang ngi rwai Majesty. Majesty, Majesty, your grace has found me just as I am, empty-handed but alive in your hand. Here I am, humbled by the love that you give, forgiven so that I can forgive. Here I stand, knowing that I'm your design, sanctified by glory and fire. And now I found the greatest love of all is mine, since you laid down your life, the greatest sacrifice. Majesty, Majesty, your grace has found me just as I am. Your grace has found me just as I am. Empty-handed, but alive in your hand. We sing majesty. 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 Forever I am changed by your love. In the beauty of your majesty. Ba ka ktien jong U Blei ka ong ha ki Salm nambar 147, dkhot ba 5. Uba khraw long U Trai jong ngi, bad uba khlaiñ ha ka bor, ka jingshemphang jong u ka bym kut shuh. Uta u dei U Blei jong ngi, uta u dei U Blei ba nga phi ki shakri, u dei U Blei uba khraw, u dei U Blei uba khlaiñ ka bor, ba ka jingshemphang jong u kan ym kut shuh. Une u dei U Blei haduh jong kine ki sngi un ym pep ban leh ki kam ba u dang ïaid kylleng kylleng, u dang leh babha ïa kita kiba ban beiñ da u Soitan. Ba nga ngeit skhem ha kane ka por, hooid, ngin shakri U Trai, ngin bteng ban pyndon burom ïa u ha kane ka por, ngin peit sha ka jingkhraw jong u. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, ha ki por jong ka jingeh ka jingïaleh, lada ngi khmih ki khmat sha U Trai, lada ngi peit sha ka jingkhraw jong u, kan wan ka jingkyrmen. Ha kane ka por baroh lang ngin mane ïa U Trai, ngin bteng ban mane ïa u. Peit sha ka jingkhraw jong u. The splendor of the King, Lord in majesty. And all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wrapped himself in light. The darkness tries to hide and tremble at his voice, tremble at his voice. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great, how great is our God. Age to age he stands. Age to age he stands. And time is in his hand. Beginning and the end. Beginning and the end. The God of three in one. Father, Spirit, with me how great is our God. And all will sing how great, how great is our God. Sing it, how great. How great. Hooid, ngan khot shisien ïa ki paralok kiba don ha ïing ha sem. Lada phi don ha kano kano ka jaka, kyntiew ïa ka kyrteng jong U Trai ha kane ka por, pynkhraw ïa ka kyrteng jong u. Ngin ym peit sha ki jingkhraw jong ki jingeh, hynrei ngin peit sha ka jingkhraw jong U Trai. Oh, u long bakhraw. Ym don kaba ym lah bad u, baroh long kaba lah ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Oh, ngin wan, how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will sing, how great, how great is our God. Bakhraw. Bakhraw long U Trai, rwai bad nga bad. Oh, ko Trai, ngi pynkhraw ïa ka kyrteng jong me. Oh, haleluya. Oh, ngi ïohi shisha ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïohi ka jingkhraw jong me. Hooid, da shisha ko Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Oh, me long ba lalut ko Trai ïa baroh. Ym don ruh ko Trai kawei ruh kaba ym lah bad me. Baroh ruh Trai long kaba lah bad me. Hooid ko Trai, ha shi lynti pyrthei ko Trai, ka don ka jingeh, ka don ka jingïaleh ko Trai, ki kynduh ko Trai. Me tip ma me ko Trai, kine ki jia ko Trai kin ym jia khlem ka jingtip ka jong me. Hynrei ko Trai, baroh ko Trai ki jia hapoh ka plan jong me. Haleluya Jisu. Don ryngkat bad ki pyntngen ki ko Trai, don na pdeng jong ki ki doh ko Trai, kiba ïeit ba thon jong ki ko Trai. Haduh mynsiem bakhuid jong me Trai, pyntngen ïa ki. Nga ngeit skhem ko Trai Jisu, men pyntngen ïa ki da u Mynsiem Bakhuid jong me. Men don ryngkat bad ki ko Trai. Oh. Hooid ko Trai, katba ngi dang mane ko Trai, ngi ïohsngew da shisha ïa ka jingdon ryngkat jong me. Ngi ïohsngew ba u Mynsiem Bakhuid jong me u leit leit hapdeng jong ngi ko Trai. Haleluya. Yes, yes. Ïaid leit lut, ïaid leit lut ko Trai ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Sdang ban trei ko Trai ha ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi donkam ïa ka revival ko Trai ha ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi donkam ko Trai. Oh. Haleluya. Pynkhraw ïa me. Bakhraw long U Trai, rwai bad nga bakhraw long U Trai. Pyrthei kane ka dei bakhraw long U Trai. Haleluya, Trai, ngi ïaleit sha me ka burom. Ngi ïaleit sha me ka jingïoh ka jingïaroh. Ngi ïaleit sha me ko Trai, long ba la kyntiew ïa ka kyrteng jong me. Haleluya. Haleluya. Ngi ïangoh ïa me. Ngi ïangoh ïa me ko Trai, ha ka por kaba kordor. Ngi ïangoh ïa me ko Trai, long ba la kyntiew ïa ka kyrteng jong me. Ngan pule ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei, na ka kitab 2 Chronicle, na ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Ktien ka jong U Trai ka la ong: Te ka la jia hadien kane ba ki khun ki Moab bad ki khun ki Ammon, bad ryngkat bad ki katto katne ki nong Ammon, ki la wan ban ïaleh thma ïa u Jehoshaphat. Te la don kiba la wan ïathuh ïa u Jehoshaphat, ki da ong, la wan u paidbah bakhraw ban ïaleh ïa me na shiliang ka duriaw, na Syria keiñ, bad ha khmih ki don ha Hasason Tamar, kaba long ka En-gedi. Bad u Jehoshaphat u la sheptieng, bad u la aiti ïa lade ban wad ïa U Trai. Bad u la pynbna ka jingshah jingit ha ka Juda baroh. Bad ki Juda ki la ïalum lang ban wad ka jingïarap na U Trai. Ki Juda ki la ïalum lang ban wad ka jingïarap na U Trai. Na ki shnong Juda baroh keiñ ki la wan ban wad ïa U Trai. Ngan kren ïa kane ka khubor hapdeng jong ngi ha kane ka khyllipmat. Nga ai kyrteng ïa ka, ka por ban wad ïa U Trai da ka dohnud baroh. Na ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 13. Ka ktien ka jong U Trai ka ong, phin wad ïa nga te phin shem ïa nga, lada phin wad naduh ka dohnud baroh. Bad ha ka kitab Hosea ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 12. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, naba ka long ka por ban wad ïa U Trai. Kane ka dei ka por, kine ki dei ki sngi bad ki por kiba ngi donkam da shisha ïa ka ban wad ïa ka dur khmat ka jong U Trai. Kumba ka Baibl ka ong, ba ki nong Moab bad ki nong Ammon ki la wan ban ïaleh pyrshah ïa u Jehoshaphat, pyrshah ïa kane ka jaitbynriew Juda. Kumta ruh ngi ïohi ha kine ki sngi, ki don shibun kiei kiei kiba jia ha kane ka pyrthei kiba wan ban ïaleh pyrshah ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi bad ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Bad ka Baibl ka kren shai ka ong kumne, ba don ba la wan ban ïathuh ïa u Jehoshaphat, ki ong, dei u paidbah bakhraw uba wan ban ïaleh pyrshah. Bad ka Baibl ka ïathuh shai ïa ngi ka ong, u Jehoshaphat hadien ba u la tip ïa kane ka khubor, ka Baibl ka ong u la sheptieng, u la sheptieng bad u la aiti ïa lade ban wad ïa U Trai. Ngim lah ban len haba wan ki khubor kiba kum kine, ka pynlong hi ïa ngi ba ngin sheptieng. Kine ki dei ki sngi kiba la ïathuh ïa ngi. Ka long kumba jia ha kane ka por jong u Jehoshaphat, la wan ban ïathuh ïa u. Ka long ruh kumjuh ha kine ki sngi, la ïathuh ïa ngi ïa ka khubor lyngba ki media. Bad haba ngi peit lyngba ki media, haba ngi ïohsngew, ki dei ki khubor kiba sngew shyrkhei. Haba ngi tip ba kine ki dei ki por haba kane ka jingpang kaba ktah ïa ka pyrthei baroh kawei, ka pyrthei baroh kawei ka dap da ka jingkulmar. Bad nga kwah ban ong ïa phi, ha lyngba jong ki khubor haba ngi sngap bha, la ïathuh shaphang jong une u khñiang jingpang uba ki ong COVID-19. U dei u khñiang jingpang uba shitom ban ïaleh bad ban khanglad, ban pynsangeh ïa kata ka jingphriang ka jong u. Bad shuh shuh la ïathuh ïa ngi ka dei u jait khñiang jingpang uba ïabit kloi. Bad ka bym lah ïa ngi ba ngin ïajen. Ngi ïohi ruh ba lyngba jong ki khubor don ka jingkiew ha ka jingïap jong ki mynsiem kiba kordor. Haba ngi tip ïa kine kiei kiei baroh, ngi sngewthuh ki don ka jingïap kaba beh thong ïa ki briew ha kane ka pyrthei kaba mynta. Haba tip ïa kine ki khubor ka pynsheptieng ïa ki hep ki barit, ki pynsheptieng ïa ki rangbah, bad ka pyrthei baroh kawei mynta ka sngi ki dap tang da ka jingsheptieng suda. Ngim lah ban lait na kane. Namar ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi u Jehoshaphat ruh, hadien ba u tip ïa kane ka khubor u la sheptieng. Hynrei kaei kaba ngi ïohi ba u Jehoshaphat u leh, ka long ka jinghikai kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. Hapdeng jong ka jingsheptieng, une u briew u aiti ïa lade ban wad ïa U Trai. Hapdeng jong ka jingsheptieng u la aiti ïa lade ban wad ïa U Trai. Nga kwah ban kren ïa phi ki briew ki jong U Blei ha kane ka por, kiba peit ïa kane ka video bad kiba ïohsngew ïa kane ka khubor. La don napdeng jong phi, phi kynduh ïa ka jingsheptieng ha ka jingim ka jong phi. Balei phim leh kumba leh une u Jehoshaphat? U Jehoshaphat u la aiti ïa lade ban wad ïa U Trai. U la aiti ïa lade ban wad ïa U Trai. Kane ka ktien kaba ong aiti ïa lade ka dei ka ktien kaba donkam. Ban wad ïa U Trai ngi donkam ban aiti ïa lade. Lada phi kwah ban shem ïa U Blei, namar ba ka Baibl ka ong, lada phin wad ïa nga, te phin shem ïa nga. Ban shem ïa une U Blei ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ngi. Bad ban shem ïa u, ngi donkam ban aiti ïa la ka jong ka jingim ha kaban wad ïa u. Ai ïa ka por kaba kordor ka jong phi ban shong ha ki kjat kiba don bor ki jong U Trai, ban don ka jingïasyllok kaba ïajan bad u, ban wad ïa u, pyllait jingmut haba shakri ïa U Trai, pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Ym dei ban leh bun kam ha kine ki sngi, hynrei ngi dei ban ai ïa ka por kaba kordor, aiti ïa la ka jong ka jingim, ai ka por kaba kordor ïa kaban wad ïa U Trai. Kine ki dei ki sngi kiba ngim donkam shuh ïa kaban ai daw ban wad ïa U Blei. Ka dei ka por ban wad ïa U Blei naduh ka dohnud. Namar lada ka ri bad ka jaitbynriew bad ka pyrthei baroh kawei, lada kam shem ïa une U Blei, ym don jingkyrmen ïa ka pyrthei. Na kata ka daw ngi donkam ban wad ïa U Blei. Kwah ban ong ïa phi kane ka por, ki khun kiba ïeit eh ki jong U Trai, ym dei tang kine ka kniang jingpang kaba wan ban ïaleh, hynrei ngi tip kine ki dei ki sngi kiba ngi ïohi ba ka pop, ka jingpynshoi bad u Soitan ki beh thong palat palat ïa ki briew. Khamtam lei lei kine ki sngi lockdown, nga ïohi don shibun kiba phone, don shibun kiba khot ïa ngi ban duwai. Namar la shah ktah ha ka bor jong ka pop, la shah ktah ha ka bor jong ka jingpynshoi. Kane ka dei ka por, ym dei ban shu shong kli kti, hynrei ka dei ka por ba ngin shong ha ki kjat ki jong U Trai, ïa kaban wad ïa U Trai, khnang ba ngin leit na ka jingpynshoi, khnang ba ngin leit na ka bor jong ka pop. Khun ki jong U Trai, kane ka por nga kwah ban ong ïa phi, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong ha ka kitab Amos, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 4: Naba kumne u ong U Trai ha ka ïing Israel, to wad ïa nga, te phin im. Kumne u ong U Trai ha ka ïing Israel, to wad ïa nga, te phin im. Ka long ruh kajuh ka khubor ïa ka jingim ka jong ngi, ka khubor na bynta ka shnong ka thaw ka jong ngi, ka khubor na bynta ka pyrthei baroh kawei. Kumne u ong U Trai, to wad phi ïa U Trai, te phin im. Ban ïoh lait im dei ban wad ïa U Trai. Kitab Salm kaba 46, ka dkhot kaba nyngkong: Namar U Blei u long ka jaka rieh bad ka bor jong ngi, ka jingïarap kaba hajan eh ha ka jingjynjar. Kum ha kine ki sngi, lada phim wad ïa une U Blei, phin ym shem ïa u, bad lada phim shem ïa u, kan jia kaei kaei kaba sniew. Hynrei lada phi wad ïa u, un long ka jaka rieh ïa ngi hapdeng jong ka jingjynjar, hapdeng jong ka jingeh, ka jingïaleh, un buhrieh ïa ngi. Ka bor jong ka jingdum kan ym lah ban ktah ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ka jingkular ka jong U Trai ka ong, lada phin wad ïa nga, phin shem ïa nga. Ka dei ka jingkular kaba long 100 na ka 100%. Lada phin wad hi, phin shem ïa u. Lada phin wad ïa u naduh ka dohnud baroh. Ban shem ïa U Trai ka long kaba donkam. Nga kwah ban kren ïa phi, ka longïing longsem, ngi donkam ban shem ïa U Trai. Ngi donkam ban ïoh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ka ri, ka jaitbynriew, ka shnong ka thaw, ngi donkam ban ïoh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Kumta lyngba jong kane ka khubor, nga khot ïa phi, to ngin wad ïa U Trai naduh ka dohnud. Ka Baibl ka ong kumne, u Jehoshaphat u la sheptieng, u la aiti ïa lade ban wad ïa U Trai, bad u la pynbna ka jingduwai, u la pynbna ka jingshah jingit ha ka Judah baroh kawei. Ka dei ka jingleh kaba donkam, kaba une u briew U Blei u shim ïa ka sienjam ïa ka ban pynbna ha ka ri Judah baroh kawei, ban pynlong, ban wad ïa une U Blei, ban pynlong da ka jingduwai shah jingit. Bad haba u khot ïa kane, u pynbna ha ka ri Judah baroh kawei, ka ri Judah baroh kawei ki wan ïa ka ban pynrit ïa lade da kaba duwai ha khmat ka jong U Trai. Bad haba ki pynrit ïa lade ha khmat jong U Trai, ong ka Baibl ha ka dkhot kaba 4, ki Judah ki la ïalum lang bad ki la wad ka jingïarap na U Trai. Na ka shnong Judah baroh keiñ ki la wan ban wad ïa U Trai. Ki la ïalum lang, nga sngewtynnat ïa kane ka ktien, ki la ïalum lang. Ka don ka bor ha ka jingïalum lang. to ngin ïalum lang, to ngin khot ïa ki para ki hynmen ki jong ngi, to ngin khot ïa ki khun ki jong ngi, to ngin khot ïa ki bahaïing baroh, ban pynlong ka jingïalum lang baroh, ban ïa duwai, ban kyrpad, ban wad ha khmat jong U Blei. Dei tang kata ka lynti kaba don jingkyrmen na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ïohi ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kine ki kyntien ha ki kitab Salm kaba 133, ha khmih kaba bha bad kaba itynnad, katno ba ki para ki ïashong lang ha kaba ïasoh kawei. Ka long kum ka jingsleh kaba kor halor ka khlieh, kaba tuid ïa ki ñiuh moh, ïa ki ñiuh moh u Aaron keiñ, kaba hiar ha ki rmiang ki jaiñ jong u, kum ka umjer u Hermon, kaba hiar halor u lum Sion, naba hangta keiñ U Trai u la hukum ïa kata ka jingkyrkhu, ka jingim kaba ha la karta. Nga ïohi hangne ba U Blei ruh u dei U Blei uba sngewtynnad ïa ka jingïalum lang jong ki khun ki jong u. Haba ngi don kawei ka jingmut ban ïalum lang, ban duwai, ïa ka ban wad ha khmat jong u, u kular ïa ka ban phah ïa ka jingkyrkhu, u kular ban ai ïa ka jingpynsleh. Ngi donkam ïa ka jingpynsleh, ïa ka ban ïaleh ïa kane ka bor jong ka jingdum ha kine ki sngi. Lada ym don ka jingpynsleh, ngin ym lah ban ïaleh. Na kata ka daw, ban ïoh ïa ka jingpynsleh, ngi donkam ban wad ïa U Blei bad ban shem ïa u. Haba ngi shem ïa u, ngin ïoh ïa ka jingpynsleh ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ki wad ïa uba don bor, namar ki sngewthuh ïa lade ki long kiba tlot bor. Ki wad ïa uba khraw bor, namar ki sngewthuh ïa lade ba ki long kiba rit bor. Na kata ka daw nga ïohi ba ha ka jingduwai ka jong ki, haba ki wad ïa U Trai, u Jehoshaphat ryngkat bad ka Judah baroh kawei, ki pynlong ïa ka jingduwai. Bad ha ka jingduwai ka jong ki ha ka dkhot kaba 12, ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien, ki duwai ha khmat ka jong U Blei, ki ong, A U Blei jong ngi, hato mem shym la bishar ïa ki? Namar ngim don bor ban ïaleh ïa une u paidbah bakhraw uba wan ban ïaleh ïa ngi. Lymne ngim tip aïu ngin leh, hynrei ki khmat jong ngi ki long ha me. Ki duwai ïa kane ka jingduwai, nga ngeit ki don shibun bah ki briew kiba duwai ïa kane kajuh ka jingduwai kum ha kine ki sngi. A U Blei jong ngi, hato mem shym bishar ïa ki? Namar ngim don bor ban ïaleh ïa une u paidbah, ngim don bor ban ïaleh ïa kane kaei kaba jia ha kane ka pyrthei. Ngim tip ruh aïu kumno ngin leh. Ym sngewthuh, sngewthaw, ki bor jong ka jingstad jong ka pyrthei baroh la sei lut ïa ka jingstad na ka bynta ban weng lut ïa kane ka jingpang. Hynrei ngi ïohi katba dang ïaid ki por ki sngi, kata ka dang jur. Nga ngeit ki don shibun ki briew kiba duwai kane ka jingduwai. Une u paidbah bakhraw u wan ban ïaleh, ngim don bor bad ngim tip aïu ngin leh. Ba nga sngewtynnad ba ka Baibl ka ong, u Jehoshaphat bad ka Judah baroh kawei, ki khmat ki jong ki ka dei sha U Trai. Ngan khmih ïa la ki khmat sha ki lum, nangno kan wan ka jingïarap jong nga. Ka jingïarap kan wan na uta U Blei uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Nga khot ïa phi lyngba jong kane ka khubor, to ngin khmih ïa la ki khmat ki jong ngi sha une U Blei uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Dei tang ma u, lada u wan ban ïarap ïa ngi, ha ka shi khyllipmat kan khuid lut kane ka jingpang. Ha ka shi khyllipmat kane ka jingeh baroh kan kynriah noh na ka ri bad ka jaitbynriew bad na ka pyrthei hi baroh kawei. Ainguh ïa U Blei, kine ki briew ki jong U Trai, ha ka jingïalam ka jong u Jehoshaphat, ki la pynrit ïa lade ban wad ïa ka dur khmat ka jong U Trai, ban wad ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Na kata daw, ha ka dkhot kaba 13, ka ktien ka jong U Trai ter ter, lada ngin pynpule, ka Baibl ka ong ki Judah baroh ki la ïeng ha khmat U Trai lem bad ki khun barit jong ki, ki tnga jong ki bad ki khun ki jong ki de. Baroh ki ïa mih na ïing ban ïalum lang, ïa ka ban ïaseng lang, ban wad ïa U Trai da ka dohnud baroh. Bad haba ki pynlong ïa ka jingïaseng ban wad ïa U Trai, kaei kaba jia, nga sngewtynnad ïa kane ka kyntien ba ka Baibl ka ong, ha u Jehaziel, u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u la wan hapdeng jong ka jingïaseng lang, bad u kren ha u Jehaziel ïa ka ktien kaba don bor, kaba long ka jingkyrmen ïa ki hapdeng jong ka jingsheptieng. Bad kane ka ktien ka ïarap ïa ki ba kin ïoh ïa ka jingshlur, ba kin lait na ka jingsheptieng. Kum ha kine ki sngi ngi donkam ym dei ïa ka ktien jong ka pyrthei, hynrei ka ktien ka jong U Blei. Namar haba ka wan ka ktien ka jong U Blei kan ai ïa ngi ïa ka jingpyllait. Ki don shibun kiba shah teh ha ka bor jong ka jingsheptieng ban ïoh ïa ka jingpyllait. Phi donkam ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka Baibl ka ong, ynda haba phi ithuh ïa ka jingshisha, te kata ka jingshisha kan pyllait noh ïa phi. Ngi donkam kum ha kine ki sngi ban ïohsngew ïa ka sur jong ka jingshisha. Bad haba ngi pyntreikam ïa kata ka sur, da kaba ngi nang ban wad ïa U Trai, da kaba ngi nang ban pynrit ïa lade, kata ka sur kaba ngi ïohsngew, lada ngi pyntreikam ïa ka, kan long ka jingkyrkhu bad ka jingïarap kaba khraw haduh katta katta. Ka ktien nga sngewtynnat ba ka Baibl ka ong, ha u Jehasil, lada la wan u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, bad ha u Jehasil U Blei u la kren ïa kine ki kyntien. Sngap bha, kine ka long ka jingkyrkhu kaba khraw haduh katta katta. U Blei u ong, wat sheptieng lymne wat khaw eit, namar une u paidbah ba khraw. Namar ka thma kam long ka jong phi, hynrei ka jong U Blei. Sngewtynnat ïa kata ka ktien. Ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba don bor. Namar U Blei u la ïohi ba ki briew, kane ka Judah baroh kawei bad u Jehoshaphat ki sngewthuh ïa lade ba ki long kiba rit bor, kiba tlot bor. Na kata ka daw ki pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. U Blei u ïohi ïa ka jingnang jong ki ban pynrit. Bad haba u ïohi ïa ka jingnang jong ki ban pynrit, u wan da lade ïa ka ban long ka jingkyrkhu ban ïaleh na ka bynta kane ka thma kaba shyrkhei. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ka long ruh kumjuh na bynta jong ngi, na bynta ka pyrthei baroh kawei. Lada U Blei um wan ban ïaleh ïa kane ka jingeh, ym lah da ka bor briew. Ngan nud ban ong ym lah da ka bor briew. Lada um wan U Blei da lade, ym lah. Na kata ka daw ym don jingkyrmen ïa kaba ngin nang ïoh jingpyllait. Ngam kren ïa ka ban pynduh mynsiem ïa phi, hynrei nga kren lyngba jong kane ka khubor ka ban pynlong ïa ngi ïa kaba ngin sngewthuh ïa kaei kaba U Blei u kwah. Lada kine ki briew ki nang ïa ka ban pynrit ban wad ïa U Trai, bad ki ïoh ïa ka jubab na U Trai, ba U Blei u ong, ka jingïaleh ym dei ka jong phi, ka jingïaleh ka dei ka jong nga. Hato kam dei ïa ngi ruh ba ngin jied ïa kine ki step, ïa kine ki sienjam, ïa kaba ngin mang ban pynrit ha khmat jong U Trai? Bad haba ngi pynrit ha khmat jong U Trai, U Blei da lade un wan ban ïaleh na bynta kane ka thma kaba ngi ïakynduh ha kine ki sngi kiba mynta. Ai nguh ïa U Trai ba ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien ha ka dkhot kaba 17, phim donkam ban ïaleh ha kane ka thma. To buh ïa lade, to ïeng thik. Kane ka dei ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai. Bad haba ki ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kine ki jong u Jehoshaphat bad ka Judah baroh kawei, bad ka Judah baroh kawei, ki la mane bad ki la ïaroh ïa U Trai. Ki la mane bad ki la ïaroh ïa U Trai. Ka dei ka khubor kaba donkam ha kum kine ki sngi. Hapdeng jong ka jingeh, hapdeng jong ka jingïaleh, U Blei u khot ïa nga bad ïa phi ban wad ïa u lyngba ka jingduwai, bad ban wad ïa u lyngba kaba mane, bad ban wad ïa u lyngba ka jingrwai, ka jingïaroh. Lada phin wad ïa u naduh ka dohnud, ym nai duwai tang dep, ym nai duwai tang shu pyndep program, hynrei wad ïa u naduh ka dohnud. Haba phi rwai ruh, rwai naduh ka dohnud. Haba phi mane ruh, mane ïa u ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. Lada ma ngi baroh ngi pynmlien ïa ban leh ïa kata, phin ïohi U Blei un long ka jingïarap ïa ka jingim ka jong ngi. Un wan ïa ka ban ïaleh ïa ka jingeh kiba ngim lah ban ïaleh. Na kata daw ka dei ka jingkular kaba khraw ka jong U Blei. U Jehoshaphat ryngkat bad ka ri Judah baroh kawei ki la ïamane bad ki la ïaroh ban pynkhraw ïa U Blei da ka ktien kaba jam. Nga khot ïa phi lyngba jong kane ka khubor, to ngin pynlong ka jingïaseng ha ïing ban ïalum lang. To ngin rwai ïa U Trai da ka dohnud baroh, pynjam la ki sur ka jingrwai jong phi. U Blei u kwah ba kum ha kine ki sngi ba kawei pa kawei ka longïing longsem kan mane ïa u, kawei pa kawei ka longïing longsem kan ïaroh ïa u. Ai ba kawei pa kawei ka longïing longsem, kan pynsawa ka jingrwai ka jingïaroh ha man la ka step, ha man la ka janmiet, ba ka bor jong ka jingdum kan ïohsngew, ba ki briew ki jong U Blei ki mane ïa U Trai, ki wad ïa U Blei, bad ka bneng ruh kan shem sngewbha ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi, kan shem sngewbha ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hangta keiñ ba phin ïoh, ngin ïoh ïa ka jubab, ngi khmih lynti. Lada U Blei u jubab ïa u Jehoshaphat bad ïa ka Judah baroh kawei, hato un ym jubab na bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi? Hato un ym jubab na bynta ka pyrthei? Ka shong ha ka jingjied jong ngi. Nga ngeit skhem kane ka khubor kan long ka jingïarap kaba khraw ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Nga sngewtynnat ïa kine ki kyntien kiba kordor, kiba kren ha kane ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai, ba ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ha ka kitab Salm kaba 34, ka dkhot kaba 4, u David u ong, nga la wad ïa U Trai bad u la phai ktien ïa nga, u la pyllait ïa nga na ka jingsheptieng baroh. Nga la wad ïa U Trai bad u la phai ktien ïa nga. Kata ka dei kaba donkam. Katne ngi ïa pynlong ïa kane ka program. Ngi pynlong ïa kane ka program namar ba ngi kwah ban wad ïa U Trai, ba U Blei un phai ktien ïa ngi, ba kata ka ktien kaba u phai ïa ngi kan long ka jingkyrmen na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ki briew ha sla jong kane ka pyrthei, naduh ki nongïalam kiba stad, kiba don ha ki kyrdan kiba pher bapher, ha kine ki sngi ban ïaleh ïa kane ka jingeh, ngi donkam ïa ka jingphai ktien ka jong U Blei. Ngi donkam ïa ka jingstad ba wan na U Blei. Ka ktien kaba ngi ïoh na U Blei kan long kaban ai ïa ngi ka jingstad kumno ba ngin lah ban ïeng ban ïaleh pyrshah ïa kane ka jingeh ha sla jong kane ka pyrthei, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingjop. David u ong, nga la wad ïa U Trai bad u la phai ktien ïa nga. Lada u phai ktien ïa u David, un phai ktien ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. To ngin wad ïa U Trai naduh ka dohnud baroh, ngin wad ïa U Trai. Bad kaei kaba nga kwah ban pyni phi ha kane ka khyllipmat, nga ïohi ba ïa kita hi ki briew kiba nang ban wad ïa U Blei, U Blei um ju ïehnoh da lei lei ruh em ïa ki briew kiba nang ban wad ïa u naduh ka dohnud baroh. U Blei um ju ïehnoh noh. Kumta ka ktien ka jong U Trai ka ong ha ka kitab Salm kaba 9, ka dkhot kaba 10, naba me, A Trai, mem shym la ïehnoh ïa kita kiba wad ïa me. Mem shym la ïehnoh ïa kiba wad ïa me. Nga ngeit U Blei un ym ïeh ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Un ym ïeh ïa ka jingim ka jong ngi lada ngi nang ïa ka ban wad ïa u. Un ym ïehnoh noh ïa ngi. Ki don shibun ki briew kiba ong, ha kumba kine ki sngi, balei U Blei u la ïehnoh noh ïa ngi? Ki don shibun ki jingkylli kine ki sngi, shaei U Blei? Don shibun ki jingkylli kiba mih kine ki sngi, hato U Blei u don shisha ne em? Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, teng teng U Blei u sngap jar. Namar u kwah ba ki khun ki jong u ki nang ïa ka ban wad ïa u naduh ka dohnud. Kumba phi la ïohsngew na ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai, U Blei u ong, to u bymman un ïehnoh ïa ka lynti. Ka shong ha nga bad ha phi, ka shong ha ka jingjied jong ngi. Phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai bad phi tip hi ïa lade. Kaei kata kaba sniew kaba ngi shait pynmlien, kaba pynsngewsih ïa U Blei, kaba pynlong ïa ngi haba ngi shong ban duwai, ban kyrpad ha khmat ka jong u? Bad haba ngi duwai, haba ngi pynrit, hynrei ngi khlem ïoh jubab. Ka lah ban dei don kaei kaei kaba sniew kaba ngi dang bat. U Blei u ong, ïehnoh ïa ka lynti bymman. Ïehnoh shisyndon. Pynkhuid ïa ka jingmut jingpyrkhat. To ngin shim ïa ka sienjam ha kane ka khyllipmat ban duwai ha khmat jong U Trai. Trai, pynkhuid ïa nga da ka snam ka jong me. Ym don kawei ruh ka pop, ym don kawei ruh kaba sniew ïa kaba ka snam ka jong U Trai kam lah ban pynkhuid. Lada phi kyrpad ha khmat ka jong U Blei, U Blei un wan ïa ka ban pynkhuid ïa phi. Un ai phi ka jingim kaba thymmai. Un ai ïa nga bad ïa phi ka bor, ïa ka jingpynshlur bad ïa ka jingkyrkhu, ba ngin long ka jingkyrkhu na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kynshew ïa ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai. Wad ïa U Blei da kaba shong ban pule ïa ka ktien ka jong u. Ka ktien ka jong U Trai ka don bor ïa ka ban pynkhuid ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka dohnud jong nga jong phi. Kynshew ïa ka ha la ka sngi. Nai wad ïa U Blei teng tang teng te. Hynrei wad ïa u ha la ka sngi. U David u ong, haba me ong wad ïa nga, David u ong kine ki kyntien, ïa ka khmat ka jong me Trai ngan wad. To ngin wad ïa ka khmat ka jong U Trai. Na bynta kane ka thma kaba shyrkhei, to ngin dem khohsiew ban wad ïa U Trai. Ngi kwah bad ngi khmih lynti ba U Blei un wan ban ïaleh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ngeit phi, phi sngewthuh, ym don jingkyrmen ïa ka pyrthei. Ym don jingkyrmen ïa ka jingim jong nga jong phi. Ym don jingkyrmen ïa ki longïing longsem lada U Blei um wan ban ïaleh. Bad un wan lada ngi pynrit ïa lade ha khmat jong u. Ko ki jong U Trai, kane ka por dei ïa phi U Blei u jied ban ïohsngew, ban pynsngew ïa kane ka ktien. Namar ba u dang ïeit ïa ngi. U kren ïa kane ka khubor namar u dang ïeit ïa ngi. Dang don jingkyrmen katba U Blei u dang ai lad ai lynti ïa ngi ban ïohsngew ïa ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai. Dang don jingkyrmen lyngba jong kane ka khubor. Nga khot lang ïa ngi baroh, to ngin wad ïa U Trai. Ngeit skhem phi ïoh mad ïa ka jingkyrkhu lyngba ka program ka jong ngi. Bad kato ka por kaba khyndiat kaba phi ai na ka bynta ka burom jong U Blei, nga ngeit skhem kan da long shisha ka jingkyrkhu bad ka jingkmen sha kiba bymjukut ha ka jingim ka jong phi. Ngeit skhem ba U Blei un long ryngkat bad ka ïing ka sem jong phi. Bad ngeit skhem ruh ba phin nang continue ban duwai na ka bynta ka jingshakri ka jong ngi, ba ngin nang lah ban ïaid shakhmat na ka bynta ban pynphriang ïa ka gospel ka jong U Trai. The more I seek you, the more I find you, the more I find you, the more I love you. I wanna sit at your feet, drink from the cup in your hand, lay back against you and breathe, feel your heart beat. This love is so deep, it's more than I can stand. I melt in your peace, it's overwhelming.